Ka Joint Action Committee Stone Crusher Owner Association Quarry Owner and Worker Association naka East Khasi Hills District hadin ka jilang bala penlong menta ka sengi ka ar tarik ujemang ar hajar ar po ar hamadan kenton umon lat nongkrem kila shim ya karai baki parmau ki badon ha East Khasi Hills District nadu ka lai tarik ujemang ar hajar ar po ar kin sedang biang ki jing pentre ka jongki. Hakani ka jilang lawan banya shim bentalang do menteri ka tenat sports uba bantai dor lingdo uba lambor malnyang MLA ka nongkrem constituency bad uba penyai sings im MLA ka maurang keneng constituency. Menta ka singi ka jilang jongkane ka JSC la penlong ban pensngau ka jing persha bad kumju ka jing e namar ka jing sha khang ban pentrei ki parmau parsiap hakine ki thain. Uba di pengrup ubadai General Secretary ulayathu batang ha East Khasi Hills ki briu ki basyania ya ka jakpo na kini ki parmau kim dunai ki silak teli ki longyeng kane ka long bana ka parmau ka don ka jing aikam ya ki nongnya akali ki nongsong dukan bat ki misteri bat lada syakhang ya kane ka kam kandon ka jing syakta ka bajur ya kini ki longyeng. Ito mentang ila mentang kasi ngikot ikini ki nom ikhwan kunye namal ngikot adu nyungut ki mali jingsha mo te mentang idang yo kani ke cengkren kumne te mot next nginang ye konsol ba kini nom ikhwan kuchongi te ban ong ba ka solution ne ka rai te ngimpat lahi ban ong mani kumnongi habani sim ngi habani konsol lang ba kiro habani konsol lang ba ki ke ai ka ba naki kini ai jimot nama mentang kasi kidang yo ka cengkren kidang ye kren kumne temot ngin yo ban sim ya ka jingi ajimot lang temot katah kan long Jadi padang di bawah slow meneng ba kadai karai jingi le te kini kena buat dua bila ya so lang ni om ba ya cermat begitu kam pat dei pat sengai ngim dei kita ba persya sokal mo nadu pasangi kren ba ngim persya sokal tang ba kum bangi sutu kata ka kendon ke ba ka sokal ka bu nam ta ka ni ka kam ka jongi ka long ka ba trong lengdi ba kum ta namal ba mengi la kren nadu pasang bangi dei kinong tri ki berit beria ki bana tu bateri crossa ro di crossa li berit beria iba khamret ini bateri palma ro ki ba shia tri ki ba shia wai patengi ro kum to ki ba lai hacha so hacha square foot te ban pen biang ni kita kot ka sla ka ba na ka liang chong ka tna forest ka isu temut ngimla tika kata ken nama ngim ong na basta ngim persya sokal na dei ngimla ban pen biang kata ka bana ka department ka di mana ni kadawan ada apply lagi nama ba ngim sukot bol hi ban le kat kum ba ngisu thu na kita ki ba la ya apply kata ngim ngamnut hi ban ong kat no nama ba kam dei ngamnut ban ong kat no tang wisu ong ba kat cingnut tika babun ka ba cingnut tika ba bun te ngim tip ka kata kan ke ba kalau ong menne ba kata lada ka pha biang temot kini ki nong elam kini mikwat jongi ki don hani bat ni te ngingen ni konsol bat ki te namal ba longi ba lada ni kendu kini senongin le tingin pha kini ni mikwat la jong te ai ba maki ken ai cibut kumno ni bat kumno ni te le kumno ni supply lang kaba penong ingi ban khat ye kini kecinalang kini kesi kate tang na kata apa ila sa penwit barbor ka forest department dan ba DFO territorial East Khasi Hills ba ni semcinge adu kata-kata hak bidai bati nong trei parmau nong trei crusher bar kinong trei parsial de halol chung kini kinong rim ni khat lang ye kini ki para ba trei lang ye kini kam bangin ba minelong kawai nang bengen la na ki siap tieng ba lingidon ki cing penwet cing pen siap tieng bor na kini ketenat jongko sokal leng ba forest department kembakalong menta tengi mini trelang ba sorkari misani aru kini kinong yalam cengi ki banglap khat tang smi baken wengi ki cing e ki jongi